Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Khasi Students Union Maulai Circle haringkat lang ke Federation of Khasi Jaintia and Garo People Hanyotrap National Youth Federation Maulai Circle kalakot lawer ya barok kipai ba nong shong ke Maulai bat kebri u Hanyotrap banyami lang ha Lyngkhuh snem balai jong iba Cheristerfield thank you bamkwai hadwar ublei ha khatlai tarik unai lar arjar arpusau kani ke jing kan mau tempang hi Lyngkhuh snem balai kanong ke jing pen kan mau bat jing bitar ke jing le don bor ka sarkar ban khat jubore ke jing em iba Cheristerfield thank you usok klyang ke jing pa do not jong ka ying ka sem ha kadi ke sngi na kalyang ke KSU Fkjgp Hnyf Maulai Circle kin penlong ye ke jing wa ki Lama Ïong kum kadak ke jing persya ye ke jing yai lat lan ki reu thrang snam nadu ka por khandai bije min step bat kum ju ban san ran lang ye ke ying ka sem ha ke jing let bu sentiu kan mau buram ye iba Cheristerfield thank you haulum jing tap halamali ha ka por ar bije no phai sngi kumta na kalyang ka KSU Fkjgp bat Hnyf Maulai Circle ki khot ki wer ya baro ban shimentalang ha ka tiga sngi ka jing shimentalang jong baro kan penpau ya kadak badali lei ka ribat ka jai benriu kan num pedang bat kan ya khun persya ki kam thombor persya ya laki jong ki parado parasnam kani kalong kat kum ka kerwo bala palai de usamla biang bor palia President KSU Maulai Circle bat usamla khrau kupar nong sit President Fkjgp Maulai Circle